Kajingja ka arpo terik uyayong arajar arpuar kata kapor kumbasan baje janmiet bawayu rangba upasa hanong mensong unsha sho aki runar ki badai nakajat benrio Nepali menta kala pelong ye kaseng kasi students union ban kubur baka jingnot ban lehe bat peni bor jongkini ki runar ki bomdei ki kasi ka dai bakiyo ya ka jingyada na ki brio ki badan ha kabor kabala ban long ki nom ikmat lani kita ki politician ki bor pulit pat kiwe ushilong mel ukurwo ka atiar ka arpulai terik uyayong kata hadien ke jingpenmi ka kerwo jong ka seng KSU ka arpui terik uyayong lingbau presiden ka KSU no mensong unit ukolfort kriem ule yo manyekren halor ka jingmut jong ka te seng bat daya ka te ka jingekren bakalami ka jingkubur ha ka baya dai bat ka jingkeli ha ka bau niu samla rang bau laong le se kala banlong bakini ki runar ki bana ka jat benrio Nepali ki yo jingyada kabla banlong na kabenta ka vote bank pat kiwe. Kaji syai nakaliang kaseng nakaliang ka KSU nom song unit ngakum no elam jong ka KSU nom song unit hi ka ka bangi osngo ka khubor ka baja ha to kasngi arpo tarik de kaji shisha kajingja ka de kumba ki hapo ki indru baje janmen te ha to kasngi hi kaji shisha ngi khemio jing tip mo kaba long kaba kloi kan te ngio ka jing tip ndang la poi stengmet te ndala stengmet pada ndang la ya phone sto na persang phone sto ngai wajib tip bakadon kata ka jingja te hari nang tu pada ngin sim ya kara jan minmit ru kam yudai na mala de stengmet adi stangkap bor kapor jeng ba nakaliang police department bikin nakaliang ka police outpost te ngilai up hadu bakana poi step te ndala poi step te ngila lej banyak kendu ya kita gi bahaya ngila awat kita gi bro ki ba sasho aku to ka sngi te ngila alap iki te ndang ngila ya kendu iki ngila keli komno ka ja komni mtai ka jing ja kalong komno ka di shan yang kata ka jing sho jong tau barjela tau Nepali te makir gi kila ong hawa biki dai maki te ngila sedang penemuat ki tip na kaliang ki rupat ba ki beidon ha to ka jaka ki don hi ki rupat ba we armut kam duja kerteng ki bala batai yengi ba ki de ki jai benri Nepali bat ki bala ya sho ru mdei tang kita ki arngut kum bengila sngo ndai ki jing sho kalong ba la ya don ki bungut kan lalong no ki phongut naman ba katkum ka jing thu jong ki to ki no sha sho ru ha to sngi nakano ko kom thai ya ka ba pi nakaliang kaseng ngai ba pi bo ya ka jing karpa ka ni ka jing dawa na sarkar perben penmi si sundan ni gini ki nong kita ki barjala ki de ki nakajat de Nepali bomde kita ki nong India ladani shim ya ka jing ka ha ka bede ba kata ka jing om ki ki Nepali nakano ko kom pat kaseng hato de tang bandawa la ne papin lomru wat ya khana samari ya ka jingdon ka jongki hapo ka next nom mensong ta ka jing train ka lang ba ka bar snom mensong hoi ka diga jing shisha hi mo ngila hakto ka preslis bangla ai ba sarkar ka diban wengno ya kini ki jai benrio Nepali ki ba ju thambor nakapor sin nakoi kapor skoi kapor bat mal kapor hiru biju pendik ya ki jai benri ki jongi ki balong ki trasnong te nakaliang kaseng kumengi julap hiru pa bunsin kini ki jai benri ki pendik bat khamtam hangni po snong po thau khamtam iki trasnong hi ki basa hangni bat kawairu kalong ba uni uhi ubre ubala takti mentus hakatus ngi ngitip ba uru hakipor ba mensua ude ubre hiru ba lajudon jiki daksau haban sho pen mensau yaki jabri gujungi hatu kisnam ki kendai pinyo kum kita terter ngila buru ka jingkeli hawide bat ka liang ka police department ba hatu pila kem nem kita ki arngut nakaliang ka police department khawat kaong yingi ba lakem ndai klampen syai pat ingi lakadi sing syana kumno ne te adum tahi nakaliang kaseng
kinang sipa bikum kitu ki kerwa bang apa atau sengi Ui tahu beliau ubala don kdi akabai dewan show pandat ini ki try snong jadi ki try jela kyong ladon kdi na duk kipor kendai spa kendai penyo dari kelapa ni tu kerteng haji sisa hite katkum gajing ya thu jeng kitu kinung sha sho yo utala tu perteng kumbu Sorbon lama katkum ka seng hadian ngatu kalong na em kani kendet menriu ya kaseng namar ba kumba piong banadu kipor mencua kila jujia gini kijak jingja na kapor sa kapor tu kala pun kendet na em ya pi kum kaseng ba kala de kapor banom ailat ikini namar ba namar larangi perkhat hi bunsien ki bangat kide ki balului namar ba ya ki balului ki junot ya ban penibor ko don nem pat ka senjam na galiang jong kaseng kum do ban kmi marhoi ka don kata ka tanat police department ka wingi ong ndre la rade pin yetre kat lani ban peni bat ki kilat kilenti am ya ba menta hite hadi gajing keren bat ka police department te kala ai kata ka assurance ngi ba kan kem hi ya kita ki barang kti shu te ginange up shoy kata ndai ke ba ka sinjam ba ka seng kan sashim ngin sai pet pat gi sinjam ba rengkat ru ba dor barsnong ba rengkat ru ki kinu ki hini seng samla ba seng lagmi ki ba po dor barsnong atu gani ga jingnot jongini ki barjela ban ktakti ya ki noksong snong ki trai snong atu ka dei namar ba kidon ki nong yada ya ki na lendet pat laban ong no ka dei nagaliang kita ki nong mikmat ani ki nong ilam ki na lendet lani nagaliang ka bor sarkar lani ki bor kulit tu kumjo ya kata te ngimna matai ndai ngisu lese kala abandon hi namar ba kat ko gi gajing sngo ba kini kilong bet kinong kiri tengen be hang ne bet kidon be kinong ya da jungki ndai ngisu stu ya kata ndai ngimla ban matai pat ngimla ban matai tikena ba kadon la kide nong nginong mikmat nakanunu ko bantane lesi nakaliang ka sarkar ne nakaliang ka police department lesi yo pun kami kiru kum kita ki vote banks mo kum ka seng jung ki samla puli hatu pilai I nemba na don kamru ya ka ba pin lum mi ki khna samla ka ban pen sutu ki pakala dei ka por ba nginum dei shu ban ailat ya ka ban pen buhai snong shushu ya kum kini ki jat benrio namar ba enda kumba omno enda ngila keduk la serpa ki ku gasngi kin sapu ini hoi ga jing shahi ndai nga nakaliang ka seng hi nadu kipor ki bamswa la ya lenti te labun snam ngila syam ngila I hiru ba kana poi gisngi ngai ba kinang khamduna kita ki poi kita ki we ki jaj berrio barjala ki ba poi hasnong hakani ka snong ndai ngila I hiru ba ki jaj berrio jungi ki nang roi nang parah kani ka snong bat kelas nang wan gajing sok gajing san ndai ngimpoi perkhat ba kan poi kani ka jingjab yang gumni ba kin pin ibor biang sai sien te nakaliang ka sang hi ngindon hi kata kamat sim ba kum ki khun samla jong ka snong ka thau khamtam jong ka ri ka jaben re hi brok wei hi thrang ba in pun do jat hi kini te khani bor khoit kalong ba nakaliang ka sang hiru ka jiawer hi mana kapor ngiju yawer ya para ki para khun sama jong ka snong ka thau ba ngin long wei khana ngin la pun do jat yukum gini ki jat ben re ki bawan ban buhai snong ban le don bor ya kanika snong ajungi nakaliang jong ka sang hatu kan budien dem hadu bandakut bat hadu ba pindayo snow ye kita ki senjam ke ba nakaliang ka tanat pulit ka shem na ne ban poish ke yang ka shari makin kini ki ba sho ki badat kin sha pin stom ha kom ka dei hoi kum ka tu kro o bangala ai ngakran syai tu sngi ba ka police department kadiban simkhia bat kadiban leru karbala ban yo kem susu ya taki breu bat lada ke police department kamla kamonto ya ka bakan don lane bakan
Makan bikin long pulit hang ne ka snong ngajungin rai. Kuman sira ngi kumkin khot jong kasang kum kasang in sim ya kasenjam nakawai pat bangi ngin long pulit himangi kata kalau kerwo ke bang akan syai kita he